Shubor nakaslem jong unongsan Hima. Kumba julong mala usnam ka seng Rbyf Youth Federation seng kemi habo ka lam jong president uba bipul thankiu menda ka singi kala pendong biang ka jing sam khusnam bat pen ko buram shiki art prangut ki Samla puli ka Rbyf bala wan Shakhmat Haka examine Sslc bat Hsslc bala pendong da ka Meghalaya Board of School Education yak bala ai kerteng kum ka Topper'S award ceremony araja arpusan. Hakani ka singi lawan banadar ringkat da Menteri Ketenaga Community and Rural Development ka jila uba asas thana sotun kum ukongsan nalor ka jingdan lang jong kiwe de kinoi lam ka seng ki Samla puli ki bla shajiet ban yok khusnam lembat ki kmi ki pa ki jongki haba ajing kran hakani ka singi uba asas thana sotun ula ai ka jingero shaka seng Rbyf ka baji pendong ya kanik program ban ai khusnam pen ko buram ki khon Samla jong ka Rbyf district ki bla laban pas bha bat wan Shakhmat Haka Risol Sslc bat Hsslc jong usnam ahja apusan kabalong kum shibenta ka jing aimen se mi ki Samla puli be ki dangla ban ne bha sho haki kirdan ba kham shalor hakani singi la yoru ega jingkran na president barang ba ka seng uba bipul thankiu ubla batai shphang ka jingya lenti jong ka seng bar ka jing ang nuat ka jong ka ban kantiu ka puliputhi nak benta jong ki khon Samla ka Rbyf district la pensyong syadru hakani ka singi lingba ka jing dan ringkat jong ka Samla kantiu len mau phnyang ka wei ne kinong ruai ba paunam ka jila ka bala ai ki jing ruai ki ba pensyo bit bat pen ummen siam mi baro ki balawan ban sakhi hakani ka jing alang Secondary school Umyang 1 74.20%. Program Grace pun Grace niya online Nehru Memorial Secondary School kung surahan ng instruction na Umroy Presbyterian Secondary School Umroy score 94.66%. Pati bajang ini mo pisim na ino ang marking kasi 33%. Hima. Bentuk saya di Samla Lee Mary Maring Alpha English Higher Secondary School.